Kani hani kedik shuki beshu design hi. Tamah kejo kapor penyoru hadu license warranty. Lada pimyo kishuki baya habat ka yeng gejong phi hangni pinyo lut di kita baro. I design la jong jinghe kat ba pis ngobet ka rong ka jan hala kamon jong phi bar ka jinghe jing jam kat kum ka jing don kam ka jing ayu jong phi. Ka bes do dei ba phila aru banyo e ka warranty om dunai ka license bat ka free delivery ha baro ka wei ka khasi jantia. Kini gidi kishuki bla penmi hi nang ni di jaj dieng ba kensai na rilung khasi jantia hakador ba bit ba. Jaj bamde hi unong sna te nga ha ban pensat ya kani kishuki sim saudong hado kana wandur ba pinyo i bha ma phi mo. Lara phiwat ya kum kini kishuki ban pen phu e ka yeng jong phi wan cha ki ar enterprise ka ba don ni ko office jong ka ishrwat kalinti negrams ban book i ko order jong phi badyo e ka delivery tang hapo khasan sngi. Hangni kileru i ka interior design modern ceiling marmar ru i ki sofa barim jong phi ban ai wai ru i ki shuki ye tho. Kol hakini ki number ban tip khambanya. Takdaw next time le phimut ban chna shuki nam ta ki kamra thma i jong phi kan ma i ka KR enterprise.